Kacing syatu ki tok hakani ke jalla ka banang mi kisngi kila nang yai pau ba ka pen so khia ka long ba ki bre ki bale igni ka kam kila nang yo ban sei ki boj ba fer hakar kom tu jungki dang hak step khandai direk unai wieng archapsan arli ki arshaka ba kan thobe ka Yamaha MT-15 borong yong ka balong try du ba Remios Fernandez swear ka badan new registration number ML05AE 8130 berkawai pat ke Royal Enfield Hunter 350 ke Barong Sau ke Balong Trai du Bak Taibor Lingdok Moplang ke badan new registration number ML05AA2851 ki badai na maulai modat bakin nang patau parmau kila syatu akapor step perngap kumba akapor lai BJA laong bagi nong tu ki balik gini ke kam kila lau syai ki ignition jugini ki arshaka syaban krong ki katkum ke ejahar belam mudoi di gini ki arngot ki belangat hakni ke apon hamolai police station laong bah step senia khandai trek noi wengar jobsan kumba kapor lai BJA ki arshaka jumki kila syatu ka bagi dang penyang phlau yeng bakumta la kerpa di ki bor badai khmi balle ek berengkam ban lapno ya kita ki arshaka ki bela syatu Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya